Ka khana shaphang uwei u briew bad u khun jong u. Nga pdiang sngewbha ïa phi paralok sa shisien pat ha kane ka video. Sngewbha wat klet ban like bad subscribe. Ha kawei ka por la don uwei u briew ba shong ba sah ha kawei ka shnong kaba rit. Uta u briew u la khuslai bha na ka bynta ka lawei jong uta u khun. U khun jong u u long uba jaituh bad u bym ju pyrkhat. Um ju trei ju ktah, u shu shang kylleng kylleng ka shnong. Kumta ha kawei ka sngi uta u briew u la rai ban ai kawei ka jinghikai ïa la u khun. U la khot ïa la u khun bad u la kren jai jai bad u la ong, "Khun, ka don kawei ka baje kaba nga la buh hapoh ka duli. Khie leit shim ïa ka." Uta u khynnah u la leit bad u la plie ïa kata ka jingkhang jong ka duli. U la shim noh ïa kata ka baje bad u la leit ai ha la u kpa. Kpa u la peit ïa kata ka baje bad u la ong, "Mynta rah ïa kane ka baje sha ïew. Kylli na man la ki briew kiba phi ïakynduh, katno ka shong dor kane ka baje." Uta u khun u la kohnguh bad u la leit sha ïew ryngkat bad kata ka baje. U la pyni ïa kata ka baje sha ki briew kiba pher ba pher. Uwei u briew u la ong, "Kane ka baje ka shong dor 500 tyngka." Sa uwei pat u la ong, "1000 tyngka." Sa uwei pat u la ong, "800 tyngka." Baroh kita ki briew kiba u la ïakynduh ki la ai ïa ka dor kaba pher kaba pher. Don katto katne ngut ki briew kiba ai ïa kajuh ka dor. Hynrei ym don uwei ruh uba mynjur shisha. Uta u khynnah u la leit phai pat sha la ïing bad u la ong, "Man la u briew ki la ong ïa ka dor kaba pher ba pher na ka bynta kane ka baje." Uta u kpa u la phuh samrkhie bad u la ong, "To kata, khie leit buh biang ïa kane ka baje hapoh ka duli." Ha kata ka sngi kaba bud, uta u briew u la khot biang ïa la u khun. U la ong ïa la u khun ban leit shim biang ïa ka baje napoh ka duli. Uta u khynnah u la wanrah ïa kata ka baje bad u la ai ha la u kpa. Hamar kumta hi, uta u kpa u la ong ha la u khun, "Khie leit biang sha ïew ha kane ka kynti kaba mynta. Wat kylli ïa ka dor jong ka baje. Kylli ïa ki briew ïa ka dor jong ka por kaba don hapoh kata ka baje." Uta u khun um sngewthuh ïa ka jingmut jong u kpa. Um shym la sngewthuh wat tang khyndiat ruh ïa kaei kaba u kpa u mut. Wat la katta ruh u la kohnguh ïa la u kpa bad u la leit biang sha ïew. U la kylli ïa ki briew kiba u la ïakynduh, "Katno ka dor jong kane ka por kaba don hapoh kane ka baje?" Kita ki briew ki la peit lyngngoh ïa u. Katto katne ki briew ki rkhie beiñ ïa u. Katto katne pat ki beh noh ïa u. Katto katne ngut ki la ong, "Ka jingkylli khleh bit aïu kum kata?" Uta u khynnah u la sngew lehraiñ bad u la sngewsih bha. Ha kaba khadduh u la sangeh ha kata kawei ka dukan kaba rit, ha kaba uta uwei u riewtymmen u dang treikam. Uta u tymmen u dang bun kam bha ban repair ïa kita ki baje hapoh ka dukan jong u. Haba uta u khynnah u la kylli ïa kata kajuh ka jingkylli ïa uta u tymmen, uta u tymmen u la sangeh shuwa ïa kata ka jingtreikam jong u. U la peit ïa uta u khynnah da ka jingphuh samrkhie. U sngewthuh bha ïa kaei kaba uta u khynnah u pyrshang ban kylli. U la kren jai jai, "Khun, phim lah ban buh dor ïa ka por. Phi lah ban don pisa da ki hajar klur tyngka, hynrei phim lah ban thied biang ïa ka por kaba la leit jong ka jingim jong phi. Dei na kane ka daw phi dei ban pyndonkam ïa ka por da ka jingstad." Uta u khynnah u la sngap bha hangta. Uta u tymmen u la bteng biang ban kren bad u la ong, "Ka por ka don kawei ka bynta kaba sniew bad ka don kawei ka bynta kaba bha. Ka bynta kaba sniew ka long ka por ka leit noh shadien, bad ka bynta kaba bha ka long phi lah ban jied kumno ba phin pynlut noh ïa ka por nangne shakhmat." Man la uwei pa uwei u briew lane ka briew ha kane ka pyrthei ki don 24 kynta ha ka shi sngi. Kam pher lada phi duk lane phi riewspah ruh, hynrei ka jingïapher ka long kumno phi pyndonkam ïa kine ki kynta ba la ai da U Blei. Ha kata ka por uta u khynnah u la dap da ka jingsngewthuh. La don kaei kaei kaba kylla hapoh jong u. U la ai khublei ïa uta u tymmen bad u la leit phai pak sha la ïing. U la ïathuh ha u kpa ïa kiei kiei baroh kiba la jia ha ïew. Uta u kpa u la phuh samrkhie da ka jingkmen bad u la buh ïa ka kti jong u ha ka tyrpeng jong uta u khun. Naduh kata ka sngi ka jingim ka jong uta u khynnah ka la kylla lut nadong shadong. U la sdang ban trei shitom. U la sdang ban pyndonkam ïa ka por da ka jingstad. U la sangeh noh ban pynlut kai ïa ka por da kaba leit kai leit shang shane shatai. U la sngewthuh ïa ka dor kaba shisha jong man la ka khyllipmat. Paralok, ka por ka long free na bynta baroh, hynrei kam don dor ei ei. Phim lah ban thied ïa ka, hynrei phi lah ban pyndonkam ïa ka. Phim lah ban ap ïa ka por, hynrei phi lah ban pynlut ïa ka por. Shisien ba ka por ka la leit, kam lah ban wan phai shuh. Kumta, ngi dei ban pyndonkam ïa ka por da ka jingstad. Ngim dei ban pynlut kai ïa ka por. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka khana, sngewbha wat klet ban like bad subscribe. Khublei shibun.